Kakinhon ki executive member jangka executive committee meminta jangka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC kalasay matan ya ka hukum ot kilo ya ki marab hayaudu balapan mi da ka executive committee jangka council hagajing yalam uba arden melawasamat chief executive member house nam arhajar khatsa kani gajing say madan ka EC meminta kalong bahadian ba uba arden UMLA kanong krem badu president ka voice of the people's party Ulaong baha kapor jang ukum CEM kamsham ladan shu gajing ot kilo yaki marab hayaw du. Kumanju kudaw baka kinhun ki executive member ka council haka kharway tarik ujamang arajar arkuar kilalit jurab yaka yaw dia lang hayaw du hadian karay bekila shim haka jingalang haka shpaw tarik ujamang arhajar arpulay banum dan gajing ot kilo shu yaki marab hayaw du. Shisngi hadian kanya kata haka khatar tarik ujamang arhajar arpulay Kementeri Badai Khmi Ekatanat Kamrap Kamriang ka Sarkar Jala ka Dr. Amperin Lingdo ringkat kinang yaram ka VPP kentopi upa Arden kilalet banjureb ya ka yaudu halor katay ka jingot kilo kentu ya kinong ram bat kinong khayi ban kiar naki kam ya shat syukur ha ka kam khayi pateng uba Tita Starwell Khan UCM ka KHDC uloong baka jingkeno baka isi bamenta ka syang klikti kalong ka ba om yaha satya Pi kani ka kam ot kilo ko mangala kren hakila sai ko bor hagi si beladap. Ngong kadi ka kam ka bala slam. Ka ba nakaliang jong kani ka isi ngila shimkhia na du kasnam araga ka khandai terter. Ha ka ba ngila budien ni kani ka kam. Bat hadu menta ha ka jing sya ngi kam yo kanu ka official complaint halo ka jing don jong kani ka ot kilo. Ten rai wala ka taru ngi yai budien na ka pos ka por Tenata ka daw kala pelong ya ka isi haka tugas ngi ban khot ya ka jingalang jong usiem nang ta nakaliang jong kinong khai nakaliang jong kinong rep bat ngi ka district council bang ini keren bah bat pan kan mau biang ya ka notification ya ka ba ngila ai nadu ka snam arja khat prater te bat ka jing pha nakaliang jong ka council ya i laingut kini ki saungut ki iam ban lek hayau do ru kadai ka rai ka bangila shimlang da ka hima da ka Hills Farmer Union nakaliang kinong khayi ba kini ki saungut ki iam kin lek hayau do mdei ba ong ban lek tang na ka banta ka kam jong kinong rep dei ka jing lek jong ki ka long ban pej ya ka jinglong jingman jong ka yodo khamtam ha ka jing tei ya ka yodilang namar ba naka jong nakaliang ka council ngidon ka jing thmu ban yaram ha ka ban snai ka ni ka yo ka ba ar ha ka jing dei bat ka trading license ha ka ba kitu kinong syong madan ni ki dukan ki bamdan trading license ban dang lek naka por si ka por ban le ya ka inspection te nakaliang ka ilakaru mo uiam ilaka udan la ka jong ka benta kum bapej kami ya ka tenat ilaka bat khamtam na ka liang jong ia market balik na ka benta ka jige dei ba kani ka issue te kumba dan ka jing syak keno bat ong ba na ka liang jong kini ki iam baro skata ngi thia kalong ka ka babakala kidei ru ban kan mau ba kani ka isi arsnam ka khamyo ban trekama bro ngitiap ya kata nama balai ngia kendu ya ka por covid por lockdown mo ka batang ban ya syong meeting ko mi umlong ka ban ya kendu ban ya pelong meeting palat ya ka ar phongot umlong te perkhat phi hakum kata ka situation kani ka isi ka persyang ban tre ya ka kam what apor ka lockdown what ka por covid te takadaw ban syukeno yangi bangi syutia thai la ni kendet hana ba ndala ki kiwe kata ka long ka ka babakala te takadaw ka jinglet jong ki kadai ka routine inspection ha ka bana kaliang kasul ko simti ka executive member badai pet ya katanat market ka congress kharpuri kalaong ka jinglet ka jongi hayudo men ha ka khatwi tarik kan te kalong hadin ka ba ngila dep ya kendu lang ya kini ki Hills Farmers Union bat kumju kinong khayi bat nakaliang ka jong ka hima melim ru ha ka shpo tarik ha ni apoka office rekam ka jongi
kejing dan rengkat kejong i CM buat kumju ru ki yang in charge kejong i barahan bai don lang hak tugas ngi ti kami karai hakatu ka khat ka shipau tarik ka ba ngin jurip hi dalade mo shapo yodo abai dei bat kenika ban ka 8 kilo mo na marka main issue hi ka hi ka 8 kilo tin raging shisha kumbala kran ECM na makaladon ka notification na 2000 khat khandai na ka hima melim ka bakila penmi baka 8 kilo kanom dei bandan show mo ti nado to ka por hi kamdon issue kamdon show bakan ong kanwan kanu ka jing ujor shapo ka council ka jongi tin rei kansan pade bangi yu i bakum to baki let mo ban le kendu ya i minister in charge of agriculture ban let ban ujor te kum ba pitep hi ka yodo ka hap hi hapo ka jing pet ka jong ka district council temo te bat nakalian ka jong iru ngila shimkhia ban ni let tingi la ele ban le jure bang to te la e penso thu apreng ki nong rep bat ki nong khai te kala don ka jing pen bet kum to bat ni la rai hiru ba ngin pen miru no ka notification tang ka hapo yodo mo ikani ka ban 8 kilo ngin pen mi na ka notification ba kaleng saudang hapo ka baki bahap hapo ka jurisdiction jong ka district council tinggal ada pen mi himenta ka siru ya ka to ka notification te bat nganget bakani kan saya rap himo namar bangi ngiya kat kum kan lenti mde bangi shulet chapo yodo kum bangi syak kan tho mo daga baburam mo ya inong kan tho ngiru ngide kinong mi khmat bajet upai ba ngimde kita ki riumadan ne bong no mo ki le person ki bangi shulet kam kai yangi la jet upai ba te para bajet pai ba de ben so se mde de ban le se ban che kran palat yangi ru mo de ban don kata ka buram ka akor na banta ban respect each other kum kinong mi khmat ngide ban so tho maka tu ka jengkran ka banong pa ngitieng ngi shatieng ngi let mi ke ba ngi la tip bakin let maki ha ti ho ya kata baling ngim tip mo ngi so kilabu na lai tarik ti ngi kilai postpone no kata ka lai tarik ti ngi tem dei bangin ngi la ban let ya kata ka khadar tarik ngi don lagi jong ki kamro ndai ngi la pendap ka kamram le jong namar pitip hi ba kiyo ki hat apo mo ka control ka jong ka ayu ka district council ni don la ka jongka market act ka bahap hapo ma ka jing pe ka jing khmi ka jongka council banong bangi shap tieng ne badon ye salenda tingim don ya kata haba kum kinomi khmat bo pai ba la jet but kum ka em in charge ba in charge ya ka department ka market hapo ka jing alam ka jong CM ni don lang to ka ngiru em in charge jongka trade em in charge jongka ilaka te bangi sku kia ngilet te mdei ken banong ba ngi shap tieng ne ba ngi sku ayumo da se banong ba ngim kwa bani oburam kiwe balingin kedi ke buram ke jong kiwe pai ba utip khama te da don kam te mangi ru banong bangi le ta yodo bani wat buram te ngim don kam bani wat buram ngi le ben pendep ya ka kamram kala jong lembang ni ka ada wasan ko bunot itu kan lah yang bertela kam kini kam kibai dei kam 8 kilo yes kata ka min maraka section 16 section 16 hab jongka ni ka amendment bill second amendment bill kala kran shai banum sha shu ban 8 kilo kata ken tibat ngakermen scam hiru ba nakaliang ka jongka na podis kin sa ai no sha po governor shen ban nginyo no ikajing menjur te namadon kam shi shai kani ka act bakan long act kadiga bill bakan long act ti namar ba ho sa kawing ako aban pensay mo kandiat ang ne na magajing jong iba arden dag baburam ro yung bamdan shu ka jing 8 kilo na do kapor jong inde ndi kamdan kumta na makadan ka order ka bala pen mi nang ne po ihaw arajar khat sauro ka 8 kilo kadang don namar ba banong bakamdan te kadon phi ka jing 8 kilo kat kum ka namar kini ki balai 4 kilo shaneng dan shu lai 4 kilo shaneng kinol be ship kilo o ship kilo de ship tingka mo kadang dan ka jingot kilo to ka porro chief executive member but CM hima million but dorbar ka balong hakar pu pratarik ubnai bahnyo arajar khatsau hakamra trikam jong chief executive member ban pen bha bat pen khoi noi ka yo to so sau ka khajna na benta ki marrap ki bawandi ha yodo kan long kumni hapo lai pusan kilo dan kam man seo lai pun kilo ado san pu kilo not spo tingka san pu kilo shaneng khat san tingka kinong thit kelum mahajan yaki marrep kim dei ban ot
palat ar kilo na ka 10 kilo pi kata kat baye ki ba palat 10 kilo la sha banot lai kilo siteng kadon te kod kilo balik kam don Kebuka ni ka hukum kari bumi na po. no ya warajar kat saw Cak sa ko lang si amon ko. kani ha kapor balong CME baaden pasay umay tenre nakaliang Ndre ke cingkam ni yang bakam dan syukur. kani yang ni kala kren sai telong ngingim kreni mo kan ka rai ka jong no ru ka de ka jingrai ka basta hi ka jong unu CM tabalong ting man syukun tho palan yaki wei phat kani hi ngaro ngam da sultan na tepi mo ka ngi tre kam la ka jong ha ka capacity ka jongi ka policy ka jongi phin juang ba khang ngi benle chayu do ngi la benle man ka si rum dan bala ban khang mo